Bad u lymbah ngi kynduh shuh. Te phi wan hangne marwei ne bad no? Nga wan bad ki paralok jong nga. Ka sngi phi la pynput phi la stai. Ba khriat. Ba khriat. Ba sap mynne phi sngew kumno, phi mih na kmie na ïing? Ani ba sap mynne nga sngew ba sngew tynnat bha namar nga wan ruh nga wan da scooty. Bro sekali la kyndeh palat ban ïohi kita ka khawa jong ki nongsor. Sngew kmen bha. Phi sngewthuh kumno ka khawa nongsor? Kaei ka jingïapher khawa nongsor bad ka khawa nongkynnoh? Ka jingsngewthuh jong nga hi te tang ïa nga lade bad ki nongsor ruh nga te nga dei khawa Bhoi nga long eh. Khawa nongsor te nga tharai ba ka jong hi. Ka kham rit ruh. Te phi sngewthuh kumno ba ka jingsneng pat na kane? Sngewthuh kumno ïa ka Imlang Sahlang? Ka jingsneng hi namar ngam pat dep peit ïa ka film tang ba katkum ka teaser ba nga la dep ïohi ka long da ka jingsneng ïa ki khun samla hi ba ki leit pule sha ki sha sor. Tang katai ka jingsneng ba ym dei ban bud tymmen ïa ka riam ka beit jong kiwei kein kum ka dustur Khasi hi ki dei ban pynneh pynsah ïa la ka jong ka riti ka dustur. Ha kine ki sngi ba Mising sha. Ki bynta ne ma phi sha lang ba Mising. Mising ne. Jingshisha to ka sngi ba wan Mising la kwah palat ki mynsiem ban wan tang ba nga dang donkam bun kam ha shnong. Nga ïohi ba ka jingwan ba Mising ka pynkyndeh lynti ki ba bun ïa kiwei kiwei ki paidbah kein ba kin wan ban peit ïa kane ka film. Last ni ïa short film bad Marangbah. Phareng Khlaw. Ïa ai ki mani ki shai Marangbah ka pynjah. Marangbah te nga tharai i bun kam i la dep wan tu ka sngi tu ka sngi ba sdang i Marangbah i la dep wan. Khublei shibun ngi sngew kynduh ïa phi la phi. Khublei shibun phi ruh.